The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. District Magistrate ka West Garo Hills District Vibhor Agarwal hakashpotre ulber arja apunrio ulapa jingkerpat siki bor Shipai bagin Pynlong ka flag march hakishnong gi badan haki benta ka ritham jong ka district ki balamat ya ka jingkan at Um-Snam ka bayasno nakamat bam cha bani sembenta ni bani aireng ki bam de riulum haka election MDC sa GHADC ka Pynlong hakashpotre ya yong arja apunrio. Hakashiti Show Commanding Officer ka 101 Area Eastern Command u Agarwal ula kerpat jingirap na Shipai ban Pynlong ka jingyai paitba haki jaka them ka West Garo Hills District hakapaya day baga jinglong jingman ka bawan ra ka jingbom singan ka badan hakate ka than. Ula tho baga jingmi jingpursa ya ka jingisim benta jingibam day ki riulum haka election GHADC kalawan ra jingpenthut ya ka songsok song singan ki paitba hakaba kala don ka jingikan at haka emlang sa lang hapadang gi arkan hun baga jingikan at paitba. Susu ula ong baga jing don jong Shipai kan yarap sibun ha kaban pen sngus kam ya ki paitba ban yada na ginu jing ja ki basngusi ban pen pai biang ya ka jing shania ha padang gi nong song snong bat ben rap baga flag march kan longkom ka jing pen I ya ka jing pen krea bat ka jing IT ban pen ne ya ka jing sok jing san ha ka than. Ula penti kenaru baki bor sen shar snong bat ki pulit kin ai ka jing trei lang ka bapura ban pen ne pensa ya ka song sok song sngan ha ka than. Hakamit jong khandai tere ulber arajar arpun rio ki riulum Garo ki lahapan pet na ki yeng jong ki na chibinang bat chan digre lam kiwe pat ki snong hadin ga jingmi ki pat bhor ki bom de ki riulum ki blathang ya ka office tray kam ka Garo Students Union bat pen praru ya ki dukan. Kani ka jing ki kan at da ki bom de ki riulum ka day na ka jing dom jong ki ya ka jing shak takti US motor mominin ka bawdang thumu ban thap ka teng ban ya ai rang ha ka election MDC sa GHADC ka ban long ha ka supporter ya yong araja arpun rio na Sham Nagar MDC constituency ha ka step jong ka khandai tre ulber araja arpun rio ha office u deputy commissioner. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.